Ka office jangka district mission coordinator Samagra Shiksha Abhiyan South West Garo Hills saka khat santrek jeliau kala penlong ka Lympung pli lad ki Khynnah Skul ba pen ia laki sap ki phong baki don daga ba ai lad ki bandro bandroi ban tho jinga thu khana lungkon khna ban penroi ka sap ten rai na man laki Khynnah Skul khamtam li lei eki badang rerta yakani ka Lympung la sandur da katnat puli puthi jangka ri India ban pen phriang eka tho katar bat ban khen ban dia ajer kerteng yakani ka Lympung da G20 Janbhaidari yakani ka Lympung la penlong ha multi facility center Ampati ha ka jingdan lang u additional deputy commissioner Southwest Garo Hills YW Moment district school education officer TCH Marak subdivisional school education officer E Marak kinong hikai ki Khynnah Skul na kanika district bat ki kimi ki pa ki balawan ban sakhi yala ki jong ki khon ki khti ha ka jingkran jongka YW Moment kum ka kongsan ha kanika sngi bakun kala yaro ekino penyat ki bala ai lad ki Khynnah Skul ki bala shimbanta da ka jing Shongshit ha baro ki program ha kanika Lympung la sa mi ki busket ber ki certificate cha baro ki Khynnah ki bala shimbanta ha ki program ba bonjat UTCH Marak ula ai ka jingkran khuble ya baro ki bala shimbanta hak kini ki program jong kanika Lympung.